Yakana a ka video non hikai ya fi. Kumno ban edit thumbnail, ya ka short video na YouTube. Play YouTube jong fi. Hangne part. Sa click yakana a ka profile. Nangta sa click hangne. View, channel. Sa click hangne. Short. Tae hangne part sa click. Hangne lay tally k dot. Click hangne. Edit. Sa click hangne. Ma ban edit ya ka thumbnail short. Tae hangne part. Sa jeet ya kano kaba fi kwa ban edit thumbnail. Ma. Ban change color. Sa click hangne. Ma paralok. Sa jeet kano ka color ka ba fi kwa ban add. Tae ban to ya ka title part. Sa click hangne a, ma. Hangne part sa to ya ka title thumbnail jong fi, ma. Tae ban pen ha ya k dark part. Sa click hangne, ma. Tae ban change color jong k dark part. Click k na k color hangne, ma paralok. Tae owned la dap part. Sa click hangne. Correct, ma paralok. Nangta sa click hangne. Save. Tae manta la dap edit thumbnail. Yakana a ka short video. Tae tang katne ka video. Engine sa ya kandu ha ka next video. Please ban like, share bad subscribe. Ma paralok yakana a ka channel jong na.